Sngi U Blei ni Sngi sa isinpan ha kabangiyo penting ban sam ya katin ke U Blei ban kan mau yu pilang baro ki kular ke U Blei ki bawa kular na kita jonga jong pi de katin ke U so bangen puli kita ko aban ai ko Blei pi baro ke basngap ke katin ke U Blei ni ko por ai ko Blei pi ke kerteng ke Jesus Christ bat kini di Sngi ke bangitep ba utrai udon bat ngi ni Sngi ngimlong marwei Idon bat utrai ni Sngi kadon ke jing Ryngkat ke U Blei bat pi ni Sngi la pim yo sngowi ke jing don ke henry udon bat pi la pi sngo kum bat utrai udon jangai ne pi henry kritang ke jing sngo U Blei te udon bat pi hagri ke Sngi namar ba u ie tapen simi pi pilong kodora kmat U Blei U Blei u sngo thu yu pi u i ke omat ke jong pi u i ke jing janjar ke jong pi u i ke jing ke ba pi mat leng ba ki dang shon ki bala shon ki pi bala le ben ye pi en rai om tang bo yo i om tang bo sngo sin ai un wan ha pi un ya rap pi un pelaj ye pi wat un le kamba ka jing im ka jong pi gadau ma pi te nang jet ba ban phai sho blai nang le ke jing le ki ba pen sngo ba ha be yo blai nang bu ba ye de nang it ka don ka jong pi sho try don na pling jo pi phim pat sem la kala mot phim pat it no ka jing im jo pi sho try pi ni ka kamba ka jong blai kan ja hai ka jing im jo pi ba ka yeng ka sem ka jong pi wanom du jing kremen utrai un yarap un pelai un penkia bat un pen im ka yeng ka sem ka jong pi wanom du jing kremen la da pi don ha pling jo ka jing kut lat ro henry tip ni ka we ba U Blei udon ki lat ki ba thumai ki ba ula ban le kamba ka jing im ka jong pi ka jing im jong pi kam ni ka jing im ka ban jot ka ban pra em ka jing im jong pi ka jing im ka U Blei la de ban pen kre lupa ya ka lawe ka ba pranai na ka ban ta jong pi bat ka yeng ka sem ka jong pi ka jing ba ba ka jing sne ka jong Blei kin bu ka jing im jong pi man la ka Sngi ong ka ktien ka jong U Blei te shabangan duain da jong pi ki ba pang ki bistom ki no ka jing don kam ka jong pi sa tho a ki comments ki ba po ngan nang puli bat ngan yo ban kersan Jingduwai bat ngan kan mai fi ka Jingduwai ka jonga but shabangan duai fi ni ko por but to ni ko por ni let shabat nga ban puli ya ki kular ke U Blei ki ba kular na ka banta jong pi pitip le am baro ki kular ki baran ka ktien ke U Blei ki de na ka banta jong pi gen amaro pilange ya utrai pi shania ha baro ki kular ki de na ka banta jong pi but ke ik U Blei kular un pendep bai ya kata ka ba ula kular ka ji im jonga bat jong pi tungi pet ban ngai ki kular ki U Blei ki ba kular ko mi ngam ni puli bat nga naga kitab sam ka ba chispa pra ka khot ka khat lai tin ka U Blei ka ong kumis ngam Ryngkat bat U Blei hagaliang ka jongi ngin yo jingjop un job ye kinang shun jongi kini diga kular ka U Blei haba U Blei udon Ryngkat bat ngi anoi phi ka jingmi ka long tang ka jingjop but U Blei un ai phi ba phin yo ka jingjop na ye ka jingjop aki liang baro haba U Blei udon bat pi phin yo tang ka jingjop sudah nang ni sakmat namar pitip na em ni shakri u Jesus Christ U Blei jong u bala de job u bala job ye ka nang shun ka ba crown ka balong ka jingyap ula job ya ka men ba u yap lor ka ding phna but ula mi pat ne ka jingtap ka jingmi pat ka jong Jesus Christ ha ka Sngi ka balai na ka jingtap ka penpau ba ula job ya ka nang shun ka jong ye ka balong ka jingyam haba ya ka jingyap ula de job but kum juru ke jing ki banga phingi don ki nong shun ki banga ngi don utrai un job lot e kita baro namar bang ni shakri U Blei ubala de job yu shaitan ubala de job ya ka pop ubala de job ya ka jingyap ya ka jingtem ubala de job ya ka por jo ka jingdom kum taro un job ya ka nong shun jonga jong pi ga daw uni nong tho jeng kitab sam ka ba sispa pra ga khot ka ba khat lai wang Ryngkat bat U Blei hagaliang ga jongi ngin yo ye ka jingjop bat un job ye ka nong shun ki jongi anoi phi haba U Blei udon Ryngkat bat ngi ngin yo tang ka jingjop sudah pin sa yo ka jingjop sudah nang ne sakman haba pidon Ryngkat bat U Blei aing ho U Blei ba udon Ryngkat bat ngi ngimlong marwei U Blei udon Ryngkat bat ngi but un job ye kinong shun jongi le se don pding jong pi ki bala care tawya de kinong shun suwa ki ba penja burom ye ka kerteng ke jong pi ki bale ben ye pi ki bale sni ye pi ki ba aik suit ye pi ki ba
pen stom ben pi ki ba don bori pi ki ba pen prai ga ying ka jong pi le se ki nong shun ki ba pen dik ka kam ga jam jong pi ki ba pen jot ye ka ying ka sem ga jong pi ye ka kam ga jong pi ye ka kerteng ga jong pi kita ki nong shun ga jong pi kumno U Blei un job ye ki nong shun ga jong pi kumno U Blei u ju yo ru yu roi ye ki nong shun pi tip ni em U Blei u pen pau u job ye ki nong shun da ka ba u kar khu ye pi kain da ka ba un kar khu ba yai kar khu ye ka ji em jong pi hakmat jong ki kata ni ka jing job ka U Blei ye ki nong shun da ka da ka kitab sam ka ar fulai kong kum ni u siang ye ka mi hakmat ki nong shu hakmat jong ki bri ki ba shon ye pi ki ba iben ye pi ki ba le ben ye pi ki ba pen ja burom ye pi ki ba pen jot ye ka ying ka sem ka jong pi U Blei u siang ka mi ka ba mot un kar khu ye pi un kar khu ye pi hapdeng jong ki kata ka ka jing pen pa U Blei u job ye ki nong shun ka jong pi sngo ternat ni kentien jong ka kitab sam ka ba shispa pra Ryngkat bad U Blei ngin yo ye ka jingjop ong ka ni ka kitab sam bad un job ye ki nong shun Ryngkat bad U Blei ikan mau ye kentien Ryngkat bad U Blei ikan mau ha ka gospel ka jung Matthias ka nong baning kong ka khot ka ba ar fulai ya ka kerteng u Jesus Christ atip ro kum u Emmanuel habala batai U Blei lem bat ngi namar bo don ha ka liang ka jong pi u don lem bat pi dong di puli bat nga ong ka Bible kum ni ha ka kitab sam ko hispa sa punyu ka de khot ka ba khat lai u la ker khu ki khon jong pa ha po jong pa ka u ngot ha bo Blei long Ryngkat bat ngi unai jingjop yang ni bat un job ru ke nong shun ke jong da ka ba un kar khuru ye ki khun ke jong kan un kar khuru ek ba de ki jong pi baro kata ka ba pen pau Blei un job ye ke nong shun ke jong nang ta shu ini puli bat nga ha ga kitab Deuteronomy ka long ba ar pra ga khot ka ba khat ar wong gum nis nam bat un kar khu ye ke jing trei ka kti jome baro utaw U Blei u ban pen pau ba u job ye ke nong shun ke jong pi un pen pau bun ai jing job ye pi da ka ba un kar khu ye ki kam ke jing tre ke jong pi baro un kar khu ki khon ke jong pi un kar khu ke yeng ke jong pi un kar khu ki ek jong pi kata ka de ka ba U Blei un pen pau bun ai ke jing job ye pi bat shu tung ni puli bat nga ha ka kitab sang ba hispa khat san ga khot ka ba khat sang ka ong ni utrai unang penroi ye pi mapi bat ki khun jong pi kani ka jing kular ka U Blei ba unang penroi ye pi unang penroi ru ye ki khun ka jong pi bat ki ek jong pi tang ka jing roi tang ka jing kar khu un ye pentu ye pi ban pen pau ba u don Ryngkat bat pi namar ba u don Ryngkat pi un ai jing job ye pi da ka ba un kar khu ye pi bat un job ye ki nong shun ka jong pi da ka ba un kar khu ye pi bat un kar khu ga ying ka jong pi un kar khu ki kam ki kti ka jong pi bat unang penroi ye pi bat ki khon ki jong pi kata ka dek ba pen pau ba U Blei un ai jing job ye pi bat un job ye ki nong shun ka jong pi naga dau pi ye ki nong shun ka jong pi wat ju kuslai compare ki le ben ye pi ki kran ben ye pi ki nyu ben ye pi ki si ye pi ki shun ye pi ang ba tip ini ka wei pachne ki nong shun ki long kindian henry ki ba bon te ki ye pi kan ki nong shun ki don bang kindian ka jing em jong pi ki ba bon ki priu kin ye pi nakaliang ka jong pi ga long pen so ba ba U Blei pen so ba ba U Blei but U Blei u le kum no pi tip ki nong shun ki jong pi un khata ye ki bat kin sekelabumun bat habaki kelabumun kin sekelalong ki perlok ke jong pi kita ki ba shun ye pi bala da kita ki ba shun ye pi kim kelabumun ki hi kin sajat no ong ka tin ka jong Blei kum ba u Judas namar ba tre ban kelabumun dala dehi u penjat ye ka jing injo aga daw ki nong shun kin lada kim tre ban kelabumun kaumun kin sajat hi maki bat lada ki kelabumun kin salong pat ki perlok ke jong pi naga daw naga liang jong pi wat ku slai ki nong shun U Blei la tip nam ta ki nong shun jong pi bat un ai jing job ye pi bat un job ki nong shun ki jong pi da ka ba un kar khu khnang ye pi un ra ye pi un pen man bhai ka ying ka jong pi da ka ba un pen roi ka kam ka kti ka jong pi da ka ba kar khui ki khun ka jong pi da ka ba pi don ha ka Jaka ju ka jing kar khu ka siang ye ka mi ha khamat ju ki nong shun ong ka tin ka jong Blei daga daw ka jing Ryngkat ka jong U Blei bat pi ka long ka ba kong san palat ngi ai ngo U Blei
bangi don U Blei uban ai jingjop yangi ni don U Blei uba ai jingjop yangi namar ula dep job ma u ka jingyap na ka jingmi ipat ka jung ula dep job ka yu soitan ula job ki nongsuan ka jongi nganong ipi un job lut ki jing ka jong pi barok na ni sakaman ga dawat ju jingkremen pi te pen sngo ba U Blei pen sngo ba U Blei namar U Blei nganong ipi udan bat pi te ka jingmi ka long tang ka jingker khu kai tang ka jing job kai ka ban wan ha ka liang ka jong pi ngai ngu yu Jesus Christ ubla tip ya ka kerteng ka jong ku Emmanuel U Blei lembat ngi tip ini ka wai ba udan U Blei lembat pi ha ki por baro phim long bar wai udan U Blei lembat pi don ka liang ka jong U Blei namar ba U Blei ulong bat ngi un ai jing job yangi bat un job ro ekinong shon ki jongi Toblin ker kui pi dek dek ketien ke jong U Blei ka ba long ka kular ke jong U Blei ba long Ryngkat bat ni un ai jing job ni bat un job ke nong shon jing bat un ker kui ni hap deng jo ke nong shon U Blei ker kui pi lemba ne ka ketien ke jong Blei ngan duai nam ta jong pi hani ka por ko pa nga wana kamat jo me lemba Jesus Christ ban duai na ka badak dek snap ye ka ketien ke jong me ka por U Blei Ablay ngi tips kem ko try. Ba melong Ryngkat bat ngi. Melong Emmanuel U Blei lem bat ngi ko try. Ngai ngu ba me don ba me bat ngi. Ha ba me don ba me bat ngi ko try. Tang ka jing job ka ba ingin yo. Namar ka ketien ko chme ko ong Ryngkat bat U Blei. Ngin yo e ka jing job bat on job e nong shun ke jongi. Ba ngai ngu e me ko try Jesus Blei. Ba me job e nong shun jongi. Da ka ba men pen pau ba men kerkhu yangi hakmat jong kita ki ba shun yangi ko trai men ra yangi hakmat jong kita ki ba shun yangi men penan buram yangi hakmat jong kita ki ba shun yangi ko trai men siang ka mi hakmat jong kita ki ba shun yangi kata ka di ka ba pen pau ba me job ki nong shun ki jong ko trai Jesus lai ya ingo ba me don ka liang ka jong ko trai mem sim la ino yangi mem sim la kentat yangi pen ban me pediang yangi me yang senda jong Medon ka liang ka chungi lado try udan ka liang ka chungi u e kan u ban ya le yangi ya ingo ba mel ba job ya ka nong shun ka ba crown ka balong ka jingyap ya ka jingyap mela job yu soitan mela job ya ka du job mela job ya ka pop mela job but kum ju ro men job lot e baro ha ka chi em chungi men ai ya ka jing job ka job me ka chi em chungi ya ingo bangiran ka liang jong nong job ka liang ka jong Jesus Christ kai ni long kam krao bani nong job ni ru ngin job e ka pruthai de ka jing job ka me la job ablai ko try ablai nga duai ko pa ablai na ka bata kini ki ba snow baro ker khui ki ni sngi don pring jongki ki ba pring ka jingpang ka no ko jingpang ka ba ka met ka jongki da ka kerteng ka Jesus Christ na be e ka jingpang jing crow na ka met ka jongki na be e ka jingpang kan sar kan haban kan riak na ka met Pero ito ka ben simple man ka bawan ra jingpang jing stom ka met ka jong kan haban mi ban kriya kumni da ka kerteng u Jesus na be man ka pen banai da ka jing pen kriya da ka jing jingam snam u Jesus the long people la pen kriya kumni la pen kriya e pe da ka jing jingam snam u Jesus da ka jingpang kan umno kan do kan damno da ka kerteng u Jesus Christ ha da ka clip ma da kreni ka jing kriya ka snam ka jong ki ka jing kriya ka shieng ka tiet ka jaw ka jing kriya ka snido ka jing kriya agi di kot met ke beshapo jongki ka jingkia nadu kli du kejat kan tap e ka met ka jongki ka try kata ka jing im ka badan how Chris Jesus kada tuit no aga jing im ka jongki kumbau Jesus long ba kia kran makiru kin kia kran nadu kli hadu kejat ka try Jesus lai ai ngo ba mela pen kia ye ki ka try kerku ablai ka ying ka sem ka jongki ka try nang job ba me ki di kot jo ka ying ka sem ka try ta eka donut ka jongki pen bai eka len tihat ka jongki kanu ka kenriang ka jim jongki men pen bai kanu ka jolong ka snew ka ba te ka komiki long bala launo bala bhat no ka kerteng ka Jesus Christ kren ka try Jesus bai ka jing plai lui ka jome ka jing thau mai ka jome ye ka jing im jongki ka try ka ying ka sem jongki men pen im men yo kan ti men tailot eka ka ka ying ka sem men pen pai ki shame hi ba ken one shame ken klabumut ken shakri me ka try men klong no eka donut ka snew ki men ai ki ka donut ka kunjaman sim ka donut ka thmai but men pendap ki do men sim ko pendap ki ka jing start blai pendap ki ka jing ai ka jomen
bat men yok kan ti men san share ki men penyait no ka ching im jong ki ke khot ka ying ka sem baro ker khu lut baro ke khot ka ying ka sem ker khu ki mi pa ga jong ki ker khu ke men ki para ker khu ko trai Jesus le ki khon ki ti ki kseu ker khu ki persa kurem ker khu baro ke khot ka ying yok kan ti ki trai kan no ka boring syaitan ka wan ra ka ching tuk jing kerdo wan ra ka ching baman ka wan ra ka ching sniu ka ching le ka ying ka sem jong ki da ka kertengu Jesus nga belut le ka men sim man kin hap ban mi don ki rangba ko trai ki ba makya ki ba shang makya ki ba im sngoba protai ki ba ngop ka kyat ka jing sngoba protai nga da be ka jing long da ka kerteng ki Jesus Christ kren ka jing like ka jumik thau thmai ka don ka jong ki trai kin shim khia la ka jong ka ying ka sem jong ki ko trai don ki long ki ba kan riang ka donut ki kan riang ka jing imen ta ki long ki kin klabamut kin phai shene kin wan phai she ying but kin stang man sumari la ka ying kin dong ki long christian la ka jong ki krem ki jong ki ko trai wan rai ka jing ye ki jing long ka we ki jing small ho chim don ki khon ki ba ngop ha ka jing snow ba prathai ka kiat ki drugs ka jing len snew da ka kerteng Jesus nga belot ki men sim boman ki men sim di kiat ki men sim ki ba kwa bribe oblai kin langkin mi kin kan riat ki ko trai kan ki jing polai ka jing thau thmai ka chome ka don ko jong ki don ki khon ko trai ki ba na ka jing puli ka khu ki ko trai sumari ki khon ki ti ki jong ki da ko snew tap ki da ka snam chome ai jing start ki khon ki ti kar khu jing puli kar khu ki jing ko jing khia yo kan ti ki khon ki jong ki ko trai na du bekin ran ren trai me men yo kan ti ka jing pen im ka chome kan wan ki khon ki ti ka ying ka sem ka jong ki ko trai a blame men kar khu kum jo ka kam ka jam ka jong ki baro ka ek ek ba ki trai kren ba kan sei so kan man ba ek ek ba ki trai kan don ka jing job kan ka jing yo nong ka trai kan ka promotion kan ka jing kan ti ka chome ya ka jing trai jing ta ka jong ki ka trai ker khu me ka jing trai ka jong ki kino ki breu ki ba pen snew ka kam ka jong ki ba lute ka kam ka jong ki ba pen jot ka kam ka jong ki ta e kita ba kin kala ba mot ka trai Jesus lai ko trai men ker khu me ko trai ka kam ka jong ki hapdeng ju ke nang shun ka jong ki ko trai Jesus lai men le ki kam ba ker khu a blei ye ki long kmi ker khu ki long pa ker khu ki trai ki hep ki bret ker khu ki samla ker khu ki khlong khna hagri ki sni ko trai way ki basnap ka kting ka jome nga IT no aki kti ki jome ka snamu Jesus Christ ka batap ki abi ka jingdoran kat ka jome kan long bat ki ni singi men ya lami ki men pen sle ki men pen klaimen si men pen roy ka jingat po jong ki ko trai pendap ki ka jing suk pendap ki ka jing kemen joge pendap ki men simukoi pendap ki ka jingai e ka jome ko trai ka jingai e ba kin yo jingjop nang ni shakmat ko trai Jesus lai trai men sumari way pen man bahai ki ko trai a blaying a dwai na ke ta ki ba kmilen ti ban yo khon yo kti na dwai men ker khui ki ba kin yo khon yo kti no ablai try pen khia e ki ba pang ke hospital ki ba don ICU ki ba don hospital pen khia e ki ba pang ta e ki ba kin khia kran no don ki ba lawan lam na hospital sheying na marum la chuban sumar pen ban ka ti ga jume kan kner kumni ban pen khia no e ki ko try weng no e ka jing pang pen banai ka jing pen khia ka jume kan wan ka met ke jom kita ki ba lawan ra sheying na try don ki ba thia jing thia dwai ben pen khia no ki kin stang ban ki ban yeng ban ya ta ka bor chume don ki ba matla pen khia ab lekin stang ban yo ino don ki ba klut pen khia ki skol ki ju kin stang ban yo snow no don ki ba de ko ki ba try ki ba sitom ki de khatmet kimla shu ban trekam ki de khatmet ken kren ki de jing emu chris kan stang ban tu je ki de khatmet ki ba yap ken empan ki de khatmet ki ba la klot ki ba trekam shu ken stang ban trekam byang de ka kerteng ki jo Jesus Christ ki de khatmet ki jong pi kin long khia kin long imbiang sa hisin pan ablenga don adwai ram tak ba don ki tumor aga kli aga men ablay long ba weng no itu tumor aga men ba don mau ki no ki mau ko try ki shitom ki klai try Jesus lay no pen khia ki klai ki jong ki ba shitom ka bantau klong snam ki snir ablay ki do jam support long ba pen khia ki ba don ka jing shitom ka plai khon long ba pen khia da ka kerteng Jesus ki ba shitom ki benta ju ki mat kho siu ki sengkai ki rendang ablay ka terpeng long bala pen khia da ka kerteng Jesus ki badon be ka jing bayong kli ka jing kha kli ablay long bala pen khia da ka kerteng Jesus Christ men ker khuru kum jo ek pen kre ablay ya ka operation ko try Jesus ablay ki bale surgery ko try nga driver men ker khu ka jing sumar ai jing start ki doctor kin sumar day biang ko try ker khu ablay kin yo ek met ka khia kran ablay try don ki bana pdeng ka jing khuslai ka jing ban khia ka jing mat par khat na dwai ka jing polite ka jome na ki bo kum kita ai ka jing sok pen pale ka jing mat ai ka jing mat ukres kan ko try Jesus ablay pen khlain don ki ba try Jesus ablay ki ba
kidom bitar bai ablay try Jesus pen like ikin ka jinglong ko try pen pengat ikamen sim ka jong ki ko try pendap jing sok jing kemen don ki baling api sa ka men sim pen tengen niki ai ki ka jing sok ko try Jesus lai don ki ba kulmar jing mat jing perkhat pen tengen niki ai jing sok iki ai jing start iki ko try Jesus lai ko pa men te ka jing im jong ki te ka jing im jong iwe pui but scam iki ko try men le ki kamba don ki badan hapding ka ram ga shat ben kerku a blame kin yo eka kam ke biang pen sei so ai ki ka pisa sibon pli galat kin yo eka pisa makin yo ben siu no eka ram jong ki don ki bala ai ram henrei amdan ba siu ki ta iki te ki bala sim kliam makin ai pat a blay ko try Jesus blay ker khui ki makin yo a blay ko try Jesus blay ben siu no don ke try ki ba la sa kern ben la ker tau ya de kinong sun ta e de kinong sun a blay makin kelabumut makin kelalong ki perlok ke jong ki ko try Jesus mai men le ki kamba ko try Jesus mai men kerku ya ki hapdeng ki dong shon jong ki ko try Jesus mai trying a drive ke jing sok ke jome kan long hai way pu way to ke jing dorang kat ke jome kan long bat ki ni ke singi ai ngu oblai ngi shakri ya ublei ubala kular bolong Emmanuel ublei lam bat ngi ubadon senda jong ki por baro ngi ai ngu ibe ko try na bar me don bat ngi tangga jing job kan don haga jing im ke jong ina ngi shakaman terkhui ke bas ngap ke tin ke jome haga kerping Jesus Christ benazing adwai amen amen try un ai fi ke jing ai ba pin job haga ke sngi tibi ni go way ublei udon Ryngkat bat pi Ryngkat bat ublei pin yo ya ke jingjop bat ublei un job ro ke nong shun jong pi kumong ong pi kumno ublei upen pa bo job de ke nong shun da ka ba kerku yu pi da ka ba kerku yu pi un kerku ke kam gi kti gi jong pi un kerku ki khon jong pi ki khat ju ka ye gi jong pi ke long la kerku bat pin i tang ka jingroi ta ka jingroi kan wan ha pi ki khon jong pi kata ga ke ba pen pa bo ublei un pen pau ba job ki nong shun jong pi da ka ba un kerku yu pi nar ga dau jet pi ban le kamen ho try nang ni sikpat wat khuslai ki nong shun ki jong pi ya ki nong shun jong pi kerku yu ki duai nam de ki nong shun ki jong pi bat jet ban map ya ki kubo Jesus Christ ule kumno map ya ki ba shun ki ba do kerku yu ki naga dau ya ka jing em jong Jesus Christ kentiu ju ro ya piro ka long kumta naga leng ka jong pi ya ang pen sngo ba ya ublai peniang ya ka jing ya kaman jet ban map jet ban pediang ki compare kun ki long siu kliang be ta ka ba bat yang in shakri ba ya ublai nang ni sakaman ublai ni kerku yu pi ni ka sngi nam ta ka buram ka jong ublai amen